Kublai api barok baca ya kene ka channel malakapor sakapor temantang ngan pentip sapi ya ki kam kimbalaj balapan mi daka Indian Farmer Fertilizer Cooperative Limited IFFCO. Te kalakot online application nakamta ki eligible candidate nakamta ki post jongki agriculture graduate training AGT nakamta ki kam ki bala don lupa kum ki join venture bat ki project ki bansawan hakono ka ri India ne sha bar ri badya kini ki kam kandai nakamta ki BSc ki samla pule haka rep karyang teka last date pan submit ya ki application ki jong phi kandai hadu ka khat santerik banai balai arajar option te lada philong interest lane eligible ya kini ki post te sapej ya kini ka video hadu banakut kenang ba phin thu bha bat lada phisu tonat ya kini ka channel singo bha ai kawai kalat kum ka jingkersan ka jong phi te ki kerteng jong ki post kadai agriculture graduate training AGT number of posts not specified ki claim pat pen mi hak kabayadai bat ki number of posts nangta ka job location nakamanta ki office ki badon hakaleng kari India pat phide rubandon ka jingtip hak kabayadai bat ka regional language nakamanta ka jela ka ba yadai namar kalong ka badon kam bha nangta ka age limit hadu lai pusnam bat ya nakamanta ki SC ST pat kandai hadu lai snam ka age relaxation ka jing seu pat ya kini ki post kadai lai punyu wajar hadu nyu po wajar bat plus ru sakiwe ki allowance pin yo nangta ka essential qualification 4-year BSc agriculture full time regular degree badya ki general kisem nrephomak badya ki ST candidate kinsim tang 100% mark haka BSc agriculture degree gitu ki balapan tab ya ka BSc agriculture hausna mar jar ar ru kila ban apply hakino kino ki university lene institution bat pidei ru bandon ka jingtip kumno ban tho ban pule bat kumju ban keren te ki bakwa ban apply ya kini ki post ki ha ban apply online te ka last date kandai hadu ka khatan trek banai balai araja repusan te ya kana ka link yang sabu apo ka description below nangta ka selection procedure kandon ka preliminary computer based online test ki candidate ki bala ya ka preliminary exam taken poi sakawai pat ka online test nangta kin sa shortlist ya kitu ki candidate ki ba kloi ki bala haka online test bat kumta kin sa khot haka interview anda filami haka shortlist lane merit list tetang kini ki jing pentip haka bayadai bat kini ki post blesibon